Ka kenhun penbernya kebala tip kum ka Western Khasi Entertainment Meghalaya rengkat ke jengis nok tilang bat ko All Meghalaya Dancer Association kum si benta ban ajeng kersan ban penmi pisai ke jeng rakhe Jubilee siar jong ko school Saint Mary's Rangblang lengba ka Golden Jubilee Celebration Committee kan penlong ke jeng Yakob Shat kebala tip kum ka Grand Performance Meghalaya Dancing Competition hak te kesngi on wanishim talang ru do uklur Shat bapau nam kari Steve Jerwa rengkat ukaitor Khasi wan baha kongset unong ruai bapau nam ke jela nang ta on wani sim talang ru uba kitbok thaba unong Shat bapau nam ha ke juk por kum president ke All Meghalaya Dancer Association nakaliang jong ba Frederick Thongkhar president ke kenhun Western Khasi Entertainment Meghalaya habaya kran chekila pathai kubor ulong baya ke jing Yakob Shat on penlong hak arpun truk yong arjar apsan hamadan Saint Mary School bat ka bayrong nagamta kinong sim menta ha ke jing Yakob kan long san spa away badi ki pajba on shim shis pa san phau tengka ka bayrung lek pekai bad ki kusnam na kamta ki nong job baningkong on ai ar 1000 tengka ba ar khat san 1000 tengka bad balai 1000 tengka nalor kata on don ru bad ki we pat ki kusnam kerpang Iwan ban karpat ban pentip apeng jongphi ba kane ka kunhun jungi ha ka jinga trailang rengkat bat ka Saint Mary's Higher Secondary School Rangbalang ngin ya penlong ya kawai ka dancing competition hakaba nakaliang jong ko All Meghalaya Dancer Association ru kalong kawai ka benta ka bansai don bentalang bangi kawai na kri program na ka benta ka jingle buram jong ka te school Saint Mary's High Secondary School ka jingdap jong ka San Posnem jong ka jingdap Jubilee jong ka te school kumta ni nakaliang jong ni kum ka association ni sawanra ya ki arngot ki klor jong ka ne kari khasi jongi kata kalong iway de Mr. Steve Jerwa ubalong winner jong ka India's Best Dancer Season 4 and so one man perform ru sa one baha kongsit ubalong way nakikun samla ustar klur jong ka ne kari khasi jongi ban pensiat pensingan nakabenta ka jingerap ya ka tega school apun reu terik jong mentau na April arjara pesan kinsodon shibun ru ki program bat ki activities beper ha kaba ki khlung ki khna ro kila ban don bentalang kila ban ya kemenlang ha kete gesngi ha kaba ngen sawanra bat kin don ki judge games beper kum ka bouncy castle trampoline bat ki we dero de nang ta pro na ka benta ki pajba kin don ro ki jingele kai ban penberngya na mta jongphi nado kapor shipho je man step hagane kapor ngidon hangni ban khot ban wer phi ba pinwan ban ai man simlam but ban yarap na ka benta ka tei ka jingdon kam jong ka tei ka school na ka benta ka dancing competition ki khusnam jong kinong job kan solong ar 1000 ka baningkong khatsan 1000 second prize but 10000 ka third prize pada ka juga por shipotli ki consolation prizes but ka bayrong na ka benta kane ka dancing competition ka long sans pa marway but pilala hiru nadu menta pila banda nang call no online ikini ki number room but ka por na ka benta ban sedang kan selong hinadu ka por kharway beje step na ka benta ka dancing competition desai si sen siwat biang ni khot ni wear pi ki pai ba fins ngo baha ban wan ban ya kemen lang ban ni ha ka te ga sngi